Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Khun samla ngi don ka jingsngewkhia ban rat nyngkong ïa u drugs, ngi la pynlong ïa kane ka peace rally bad ka signature campaign. Ban mat ban ïa sign ïa kane ka banner kum ka dak ba ngi ïa kylli kawei. Nga khot nga wer ïa ki para samla ki khynnah skul. Ka Presbyterian Youth Today International mynta ka sngi ka 24 tarik u Nailar da ka jingsngewkhia halor ka jingkharoi jong u drok hapoh ka jylla ka la pynlong da ka peace rally against drugs addiction ha ryngkat ka signature campaign. Ïa kane ka rally la sdang na Shillong Civil Hospital bad la ïoh ban lum lang ha syndah jong ka Meghalaya Legislative Assembly ha kaba ki paidbah babun ki la wan ban soi kyrteng kum shi bynta ban pynpaw ka jingpyrshah ïa u drok hapoh ka jylla. Ka phang pdeng jong kane ka peace rally against drug addiction ha ryngkat ka signature campaign ka dei Ong Em ïa u Drok bad Hooid ïa ka Jingim. Haba kren ha kane ka peace rally against drug addiction ha ryngkat ka signature campaign, u Bah Daniel Stone Lyngdoh u la ong ba la ju kren ba kaei ka jingeh jong ki samla ba wat hapdeng ka jingduk jong ki kmie ki kpa, pynban la sakhi ba ki khun samla ki la ngop bad kyrni ha u drok. Ngi don hangne ka Presbyterian Youth Today International Network, ka Peace Rally bad ka Signature Campaign Against Drug Addiction. Kyrpad ïa phi baroh kiba wan ïew wan hat ban ïa snoh kti lang bad ngi. Beloved state of Meghalaya. Nga khot nga wer ïa baroh ki khynnah pule, ki khynnah college kiba wan shane ban sngewbha ban ïa join bad ngi ha kane ka signature campaign against drug addiction. Thank you, thank you very much. Thank you, thank you very much. Ngi khot ngi wer sa kiwei ruh kiba pat dep sign ïa kane ka banner. Ba sngewbha ba ngin wan shakhmat ban pyllait por khyndiat ban sign ïa kane ka banner kum ka dak bad kaba ïeit ka jong ngi. Ngi khot ngi wer ki para samla, ki riewrangbah, ki longkmie longkpa ban ïa wan snoh kti lang bad ngi ka Presbyterian Youth Today. Ngi don hangne kum ka Presbyterian Youth Today International Network, ka signature campaign pyrshah ïa u drugs. Kumta ngi khot ngi wer ïa baroh ki paidbah nongshong shnong ban wan ïa snoh kti lang bad ngi pyrshah ïa u drugs. Khublei shibun sir. Ha kane ka jylla jong ngi bad ha sawdong ka pyrthei, ka jingkyrni ha ki drugs ka dei kawei ka jingeh kaba khraw kaba ngi kynduh ha ka juk jong ngi mynta. Ka long ka jingeh kaba khraw namar ba ka jingkyrni ha ki drugs kam ktah tang ïa une ka nongpyndonkam ïa ki drugs, hynrei ka ktah lut ïa baroh ka imlang ka sahlang bad ka jaitbynriew baroh kawei. Namar kane ka jingkyrni ha ki drugs ka tuh noh na une ka nongpyndonkam ïa ki drugs ïa ka lawei ba phyrnai ka jong ki. Bad ha kane ka step tylli ngi ïeng lang ban ïaleh pyrshah bad ban long against ïa kane ka jingkyrni kaba sniew haduh katta katta. Nga address ha kane ka por na bynta kine ki baroh kiba ïohsngew ïa kane ka por, nga ngeit skhem ba baroh ngi ïa don lang hangne ka dei na ka jingkitkhlieh kaba khraw ka jong ngi ba ngi don na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi bad na ka bynta ka imlang ka sahlang, ki bahaïing bahasem, ki paralok parajor bad khamtam na ka bynta ka lawei ba phyrnai jong ki khun samla ka jong ngi. Ka jingpyrshah jong ngi ïa ka jingkyrni ki drugs ka dei ruh ka jingcelebrate ka jong ngi ïa ka jingim kaba kordor jong uwei pa uwei u briew, ïa ka jingkyrmen ba ngi don sha na ka bynta ka lawei ka jong ngi bad ruh ïa ka bor kaba ngi don kum u paidlang jong ka imlang sahlang ba ngi don kata ka bor ha ngi ba ngi lah ban ïeng lang, ba ngin ïa tylli lang, ban ïa rat dyngkhong ïa ka jingsniew jong u drugs. Ka jingïadon lang ka jong ngi baroh khoit ha kane ka por ka pyni shisha ïa kata ka jingkylli bad kata ka jingngeit ka jong ngi ba ngi leh ïa kaei kaei ruh da ka jingïatylli, da ka jingïasngewthuh jingmut bad da kata ka jingsngewsih skhem ngin lah ban don poi sha ka jingjop. Ki rangbah shnong, haba nga ïohi ki drugs, injection, mo to ba don ha ki jingkieng, halor ki jingkieng kali, lane ka don hapoh jaka kiba ha ki kner jong ki wah. lane ki jaka ïew jaka hang, nga ong leh shitom ïa kane. Te nga sngew ban ai khublei ïa ki shnong ki thaw kiba pher ba pher kiba la sdang ban shim ïa kane ka jingkitkhia. Hynrei nga sngew kumba ka dei ruh kaba ngi hap ban ong ba kum ki samla, kam dei tang kata kaba ngi la pynkynmaw da mano mano ba ngin sangeh lane ba ngin pyrshah ïa u drok. Dei naduh ka mynsiem ka jong ngi kaba ngi hap ban pyrshah ïa ngi. Lada don iba kylli ïa nga ha kane ka step, ka sdang ïa ka rally, te la ong ïa nga hato don jingkyrmen ban jop ïa u drok. Nga ong kumne ba hooid ngi don ka jingkyrmen. La buh ruh ka jingkylli ïa nga hato ka sorkar ka la leh ei ei, ka la pyrshang ei ei ban leh halor une u drugs. Te nga ong kumne ïa ki, hooid ka sorkar ruh ka la pyrshang ïa kane. Te ki don ka jingkylli mynne ka la kylli ïa nga, ïa hato ki balang ki la pyrshang ban leh ei ei lane ban shim khia halor kane, nga ong hooid ki la shim khia, ki balang ruh, ki balang kiba pher ba pher. Te ka don ruh ba kylli ïa nga hato ki shnong ki thaw ki la shim khia halor kane, nga ong hooid ki la ïa pyrshang ïa kane. Te ka don ruh kiba buh ka jingkylli kaba khadduh ka long hato ki seng kiba pher ba pher, ki NGOs kiba pher ba pher la shim khia ïa kane. Nga la ong ïa ki ba hooid ki la leh ïa kaba donkam. Te hynrei kaei kaba kongsan ruh ka long ba lada dei ka jingïatreilang ngim lah ban jop ïa kane. Lada tang ki bor balang ngim lah ban jop ïa kane. Tang ki ïingmane kiba ngi kren ïa u drugs ba pyrshah ha ki pulpit ngim lah ban jop ïa kane. Lada ki police ruh mynta ki la ïohi ïano ïano, kumta lada ki sdang ban kem ïano ïano kiba la addict ïa u drugs. Kam dei kata ka jingjop lada shitom ïa ki NGOs ruh, lada ki seng balang kiba pher ba pher lada ki kren ïa u drugs. Bad ki lei lei shitom bha ïa kane. Ong ban jop ka long kaba shitom. Lada naduh ki ïing ki sem, naduh ka sorkar, naduh ki bor balang, lane uwei pa uwei na ngi ngi shim kata ka jingkitkhlieh kaba kongsan. Te nga sngew ban ong kumne. Ka lawei kaba shyrkhei duh kaba ngi ïohi ïa ka jingeh ka dei ïa kine ki jingkyrni ha kine ki jingkyrni. Bunsien nga sngew ban ong ba kiba la kyrni ha kine ki jingkyrni, lehse ki don ka lawei kaba phyrnai bha ba kin leh ha ki kam ki jam, ha ki jingtrei jingktah ka jong ki. Hynrei shisien ba ki dei ki khynnah skul lane kiba pule ha ki skul lane college lane mano mano ruh kiba la addict ïa kine ki jait jingdih, ka snem ruh ka lyngkot. Te ka jingïawer ka jong nga ka long kum ka Eastern Youth Today International Network, kaba ngi ki samla, kaba ngi organize ïa kane naduh ka rally mynne ka step haduh ka campaign, signature campaign kaba ngi pynlong haduh kane ka jingkren, ka long ba ngi shim khia ba nga ban ïa kit lyngkor lang ban ïaleh ïa u drugs. Ka jingkyrpad ka jong nga ha baroh ba don kiba ïohsngew ha kane ka por, ïa ngim dei ban ong ba ngin ïa mih shabar ban pyrshah tang ynda ngi la kynduh mawsiang. Kawei ka jingsngewsih ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew, lada ïano ïano ruh, ba bunsien ngi ap tang da la ïakynduh ïa ka jingeh, ïa kiba ha ïing ha sem, lane ki khun ki kti, lane ki paralok, lane ïa lade ngi la sdang ïa ka ban mih. Kane kam dei ka bynta ban wanrah ïa ka solution. Hynrei ka jingshisha ka long ba naduh kaba nyngkong ngi hap ïa ka ban shim khia ïa kane. Kumba nga la jubab mynne ha kiba bun ki rynsan jong ki media kiba la kylli ïa nga, nga ong ba hato don jingkyrmen ne em? Nga ong hooid, don ka jingkyrmen. Balei ngim don ka jingkyrmen? Ngim dei ban peit ba ngin ïohi tang ïa ka miet, ba kata ka miet kan bat ïa ngi. Hynrei ngi dei ban ïohi ba kata ka lashai lane kata ka sngi kaba phyrnai ka dei ban wan kum lashai. Te kumjuh ruh ngi ngi im ïa kaba ngi nang ban improve ïa ka jingim ka jong ngi, ngi ban leh bha ïa kiei baroh. Te kum ki khynnah samla ruh kito kiba la, ki la don ki rehabilitation mo center lane kiei kiei. Ngi sngew ba kum ki kmie ki kpa ki dei ban shim khia ïa la ka jong ki khun. Ngi ruh kum ki khynnah samla mo, lada ngi ïohi ba ngi tip ïa kata, ïa ki, ngi dei ban ibeiñ ïa ki. Hynrei ngi dei ban shim ïa kane ka jingkitkhia ba ngi dei ban phah ïa ki, lane ban ïarap ïa ki ban ai ka counselling kaba biang ba ki lad jingïada kaba biang. Ka jingkitkhlieh kaba tang ïa lade ka dei kaei kaei kaba sniew duh. Hynrei ka jingkitkhlieh kaba ngi kitkhlieh lem na bynta kiwei ka dei kata kaba kordor duh na ka bynta ka jingkitkhlieh.